Kumba ju long man la u snem, ka Balang Katholik Laitumkhrah Parish ka la kynmaw ïa ka sngi burom ïa kito ki mynsiem kiba la ïohthiah noh ïa kaba la tip ha ka ktien nongwei kum ka All Soul Day. Katei ka balang ka la pynlong ïa ka jingkynmaw ïa kiba la ïohthiah noh ha ka 2 tarik u Naiwieng 2023, kaba la ïashim bynta da ki spah ngut ki riewngeit ka Balang Katholik ha ka lehniam lehrukom kaba la pynlong ha u lum jingtep Balang Katholik Laitumkhrah. La pynïaid ïa ka Mass bakhuid da u Lyngdoh Sat ka Jylla Niam Bah Shillong, u Most Reverend Victor Lyngdoh, uba la pynkynmaw da ki kyntien kyntu kynpham sha ki bangeit ba kin long barabor ki briew kiba leh bha ha ka jingim ka jong ki, namar kine ki sngi ka jingim u briew ka long kaba lyngkot eh. Bad u la ong ruh ba kum ki bangeit ki dei ban don ïa ka jingngeit ba skhem ba ha kaba kut ka jingim kin kynduh ïa u Jisu Khrist uba long u Nongpynim. Ha kajuh ka por la sakhi ruh ïa ka jingleh burom ïa kiba la ïohthiah noh ha ka rukom kaba iphuh iphieng, ha kaba ki bahaïing ki bahasem kiba la duh noh ïa la ki jong kiba ïeit kiba thoiñ ki la pyndem ïa ki syntiew ha ryngkat ka jingthang ïa ki mombati. Ba ngin ïakhun lang da ka burom jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Ha kawei ka sngi, ki sngewthuh kumno ki dei ban ïeng bha hangne ha pyrthei. Kata ka daw jingpynïapha phi nga sngew mynta ka sngi, u Paulus u pynkynmaw ïa ngi da kaba ong ba ka jingkyrmen kan ym pynbymeh ïa ngi. Namar ba ha ka por ba ngi long kiba tlot ba ki nongpop, U Jisu Khrist u la ïap na ka bynta jong ngi. U Blei u la ïeit, u la map ïa ngi ha ka por ba ngi la long nongpop. Ym shym la dei ka por ba ngi long kiba hok. Namar kane ka daw ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen, U Blei u ïeit ïa ngi baroh ha ka por ba ngi la long nongpop. Kaba ong u Paulus bakhuid ha shithi sha ki nong Roman 5:8. Te u Paulus ha ka shithi mynnyngkong sha ki nong Korinth 15:20 haduh 23, u la pynkynmaw ïa ka nongrim jong ka jingkyrmen jong ngi da kaba ong, ko para, ïa U Khrist la pynmihpat na kiba ïap, u soh nyngkong jong kiba la ïohthiah noh. Kumba ha u Adam baroh ki ïap, kumta ha U Khrist ruh ki sa mihpat baroh, uwei pa uwei, ha la ka pali ka pali, ba ka jingkyrmen ka jingim bymjukut ka pynlong ïa ngi baroh ban shaniah ha U Blei. Namar kata ngi dei ban long kiba sngewrit. Para Khristan ba ïeit, namar baroh kiei kiei kin kut noh ha ka jingim jong ngi. Ka jingim jong ngi ruh kan kut ha kawei ka sngi. Ngi baroh ngi hap ban khlad noh na kane ka pyrthei ha la ka jong ka jong ka pali. Ngim dei ban kynmaw ba ngim dei ei ei em ban long khyllem ban sarong hangne ha pyrthei. Pynban ngi dei ban pynkynmaw kaba ong u Paulus, ym don uwei ruh na ngi ba im tang ïalade, bad ym don uwei ruh na ngi ba ïap tang ïalade. Lada ngi im ne ngi ïap, ngi dei ki jong U Trai. Kumta lada ngi im ne ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Shithi sha ki nong Roman 14:7-8. Kaba ar, ka ai jingkyrmen ïa ngi baroh. Baroh ki jingjynjar ha kane ka pyrthei, ka jingim ki sa kut noh ha kawei ka sngi. Ngi sa kynduh lang baroh shi ïing shi sem hapdeng. Ngi sa kynduh lang bad ngi sa ithuh ithaw ïa ki baieit baieit jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki paralok parajor jong ngi, ïa ki baieit bathon jong ngi baroh ba la leit noh hashwa jong ngi. Ynda ngi la khlad na kane ka pyrthei, ngin sa ithuh ïa ki, kynduh ïa ki markhmat. Ïa ngi, kam dei ban pynsmiej ïa ngi, ka dei ban ai mynsiem, ban ai jingkyrmen ïa ngi, ba don sa kawei pat ka jingim kaban neh shi junom hapdeng. Kumta katba ngi dang im ha kane ka sla pyrthei, ryngkat bad ki kynhun kiba dang im, to ngin im ka jingïeit, to ngin im ha ka jingngeit, ha ka jingkyrmen, to ngin im ha ka jingbha, ka jingmiat, to ngin im ha ka jingsngun, to ngin im ha ka jingïamap markylliang. Ngi dei ban bret noh sha jngai ka jingïashun baroh. Namar tang ban ïeit haduh ngin ym don por. Ngi Ngi dei ban ïeit, ban ïaroh, ban ïarap, ban kyrïang. Ka jingim ka dei kaba lyngkot bha. Khamtam kine ki por lyngkot bha ka jingim. Kup khat ngi sa leit noh. Mynta ngi ai khublei ngi phuh samrkhie lashai mynta shuh. Te namar kata ka jingim ka dei kaba lyngkot. To ngin leh bha katba la kan ïai, katba donkam ban im hangne ha pyrthei. Ha kawei ka sngi ba ngin kynmaw ïa ka baitong jong ngi ba la khlad noh. Ngi tyrwa ïa ka Mass bakhuid na ka bynta jong ki. Ngi sngewthuh shai ba dei ba ha U Jisu, ba lyngba U Jisu, ba ngin sa kynduh lang ïa ki baitong jong ngi kiba la khlad noh ha kawei ka sngi. Ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu la khot ïa ngi baroh da kaba ong, to wan sha nga phi baroh kiba shitom, kiba khia ka jingkit. Nga ngan pynjah thait ïa phi. Paralok para Khristan ngi, ngi baroh baroh ngi don ka jong ka jong ka jingkhia ka jingkit. Ngi don ka jong ka jong ka jingeh ba ngi don ha ka jingim jong ngi. Shano ngin phai? Tang sha U Blei hi ba la ong, wan sha nga phi baroh kiba shitom, kiba khia ka jingkit, ngan pynjah thait ïa phi. Phi ba la duh noh ïa i mei i pa, ki mei ki para, i kurim na ka kurim. Phi la duh noh ïa ki khun ki kti, ki mei ki para jong phi. Jisu u ong, ngan pyntngen ïa phi. Ha U Jisu ka jingkñia jong ka Mass bakhuid ngi ïoh jingtngen. U sa ñiad noh ïa ki ummat jong ngi baroh. Ba dei tang ha u ngi ïoh jingkyrmen ïa ki baitong jong ngi ba la khlad noh. Ngi sa ïoh ïa ka jingjahthait bad ka jingim bymjukut. Te namar kata kane ka sngi kaba 2 tarik jong une u bnai Naiwieng, bnai November, ngi kynmaw ïa kiba la khlad noh, ngim klet lada lada ruh. Nangta ïa kine